UMLA kanong po constituency ba Meral Bonds im henen kasi ka arpur pratarik ujeliu ulalai ban pendep ya kacing IT ka COVID khat khandai ka ba ar ka jong u ha indoor stadium jong ka NSCA nong po na kaliang utiu nong mikmat hadin boladep ban ai ya ketika ka ba ar ula kentu bat penslur ki pai ba da ka ba kin wan sakmat klam kanu kanu ka jing artatin ban ai utika COVID khat khandai na ka banta banla banyada na kate ka klam ka balawan bansar ha ka jella barakari hi borok away. Mereka singi ada nang ni apa ke vaccination center ni apa nongko indoor stadium apa ba lawan ban pendep ya ka second dose nak benta jongai tadi bat langba jong ni kapor semua ban tentu ban apil segi pajba nok senong jong ba kamera boy jong jelah baru kowe aga ba gidi ban wan sakmat nak benta ban ai ya ka ketika la ni ka vaccination kumbala ban suku kajing don kam jong kane ka tika kalong ka ba kam hadu kata-kata nomor banyada iladi marba ye penkan mau gini nak ko ha ka snem ka baladep ka por gani ka klam kadang wan ban shop nungkong gani ka jella ka jongi ikan mau bagi pai ba ibun ki keli ba lano bangin yo e kata kadawai banyada iladi sementah ba gani ka tika lani ka dawai kalawan ila kaladon ba ni mentah tengah penselur ginong song begini banwan sakmat naga bantaban ai ya ka tika kamtam ya kitu kipompat sutu ha kin so ha ya ka ban keli nagi doktor nagi nurse kibala ban ai gijing pensai ha ka bade bat kene ka tika nang bakan long gijing mentoy naga bantang jung ki bat kino ki ba skolong artatin kadon gane ke helpline ha ka bakin la ban kontak ki kane ke helpline toll free number kade kalau kendal yang number ulang iwe sau iwe not ini di toll free number kita di panel of expert di ban sabatai gini di paran suksnong jeng di 24 syai 24 sutu ha ka bakin yo ban keli naki bakin jubab nang bakan long jing mentoy na ka benta jeng pai ba nang suksnong ha ju ko por ng api lagi snong ha bakin ki staff jong ka health department kinwan ban ai ka vaccination lagi snong gi jong ki ten so bah ban wan sakmat ban ai ya lede ya kan ketika nam kan long kalat jing ada nak benta jung lang baro ta nyaha ban long kawe ka komperkha bangin yang teli kawe bangin ye kun persya ya kan ke klam da ka bangin ai ya kan ketika